Ka Meghalaya kalashim ya kasinjam ka bakraw na kabenta banyada ya kamaryang da ka bapendan kam ki bojong umia waki ban penreben ki klaw ki batam ha ka rukam ka bastat par ka baseso. Kani ka boy ka day ka blashim da botanist na Japan u Akira Miyawaki bat ya ka bala pentre kam hakaleng ka jela shibenta jong ka project penreben biang ya ki klaw ki batam hapo ka jingalam da ka tanat soil and water conservation ka Sarkar Meghalaya. Menteri rangba ka jela u Konrad ki sangma ulashim ya kabenta ka bakongsan na kabenta ban penne pensa ya kamaryang. Ula penpau ka jing sungkya ka bajur halor ka jing pompat hari ki dieng hakaleng ka jela bat ulashim ya ki sinjam na kabenta ban penjar ngambiang ya ki klaw ki batam ling bagi program baper. Ban kershan ya kani ka jing persyang ka Sarkar kelawan ra ya shibun ki program ka bakentup ya ka Green Meghalaya bat kalaya trelang bar ki kenhon baper ban pentre kam ya ki program ki bayade ba ka jing penreben pat ya ki klaw ki batam. Ka Sarkar jela kala airu ya ka song jingara pisaling ba ka payment for ecosystem services PES na ka benta ban penne pensa ya ki klaw ki batam. Ha ka Pratrik Jemang, Chief Minister ulalit jungo ya ka klaw Miyawaki hamausaro umir hais Khasi Hills, ha ka bala pendan kam ya ka buit Miyawaki, ban penreben ya ka klaw badan ha ka jaka ka bahe, iway poinsan hektar. Kumba kalong menta, ya ki bakum kini ki project la pentre kam ru ha ka jaka ka baha ka jinghe, ka bakot hadu 4,000 hektar ha ka leng ka jela. Na kalian ki opesar na katanat soil and water conservation kila batay kumno baka buit Miyawaki kalayarap ban penreben pat ya ki klaw ki batam ha ki saudong saukun. Kani ka buit ka kentup ya ka jingtong ya ki dieng ki ba mi hi ha ka thain ki bala thong marjan ka bala lam sya ka jingroi stet jong ki klaw ki batam. Kini ki klaw ki kamsan kloy ha bayan ujor bat ki rukam thong tenrai bat ki bamda don kampalat ha ka bayade bat ki rukam sumar. Ya kani ka project la pentre kam da ka jingkarshan ratba jong ki nongshong shnong ki baya shimbenta sherhem ha ka bathungi ki dieng bat ban sumar ya ka klaw. Ka Miyawaki Forest Plantation baningkong ha Meghalaya kelas dang lais na menshwa harilum garo kum ka project persyang. Ya kani ka project an sanang penyar syakeleng ka jela kum ka way na ki sinja man penreben biang ya ki klaw ki batam ong menteri rangba. This model that you're translating here, putting out here, is something that we will now be doing in many parts of the state. So this was like a pilot project for us, but now we'll learn from this, and because of all the support, we'll be able to now expand it all over the state. Isar yung kublay shibun ba nakaliang kasnong review asim kya ban perlong kami kani jing tmu jungi kani kala long menta kum ka kanja model kanuksa iki wishnong bangi matang ile section wishnong security district ya kani ka kam Sorry, it's multiple. It'll grow here. It's a seed actually. right, sir. We can take a walk, sir. Yeah. Right down to the. So